Habangi pai sakatayo baladam. Harian kejing penmi ketenat Animal Husbandry and Veterinary ya kejing pentep ha ka pratare gujelio arja arpulai ke boong. Baya ka do lani ka dut jong ka no ka masi ka bayo pang long satiaban bam lani bandi. Kalau wanra sibon kejing do nong tangi kinong di. Henry wat ya kinori masi kem dut. Kipa kentop ya kinori masi kibaha apa ke East Khasi Hills Cooperative Milk Union. Kinong rimasi kila penpau ka jingdo nong ka bakraw hababon na preng jongki ki emjak po na kaniga kam. Kila penpau ka jing bitar ya ka jingle jong ka sarkar baka longkum ka aka ka ba pendu man sim ban beteng ya kum kaniga jat kam bat ka pau ba dai tang man pendu khaw nrai ban pendu jat sendon ya ka kam ri jing ri. Na kalyang ka kenhon usulong mil ukurwa ka atyar. Hini kasngi ka khan riu tere ujelio arja arpulai kala hiar sa ka milk processing center ka badan ha maulai mauyong ban wat jing tip company ha ka baya dei bat kumno ka kam de dot ka long hadian ka jing batha jong ka sarkar ban khang de dot bat ha ka ni ka jing let ka kunhon kala yo ban ya kran bat ka concurrents kem ding do ka officer jong ka ni ka center. Na kalyang ka conquerman kala batay baka dot ka bapoy ha ka jaka kaday na kaleng ka East Khasi Hills District ka babon hi kaday na kathan upper Shillong bat khendiat et na riboy bat kumba khat 1,000 litar ha ka shisngi ka poy ka dot kala batay ru bahagi por bamdon kani ka jingpang ka jingyo kalong kumba hinyolak ai Henry ha ka bamanta tang kumba lailak ai ka nak kabangilum na ki nongri masih kapoy hang ni te na po ki society te ki don ki society ki don laki haki shinong begini ki society ki don laki ki jong ki members ki don ki nong kit kam jong society te na society kadut ki laklum hi maki para ki members jong ki te na society pada ki wanra hang ni nang ila poy hang ni tengi hang ni fila I hang tu ngi don ka reception te hang tu nalak poy hang tu tengi ki don ki society ki bawan ra haki individual kan ki bengi ong kemudian kandot tegdan ki society ro ki bawan ra ki road milk tankers lani kini ki tankers kumakadon kini hang ni hadin te ndala de poi nang ni pade ngi sim sampel ya ki la ki wan hapo katang ke tengi king sha to kadot tengi sim sampel tengi pha shalab ban test te ki daba ki da kini ki bawan hapo ki individual kan pade ngi hap on road ki tengi hap yang lain tengi sim ngi mix ki ngi king te hadin kata ngi sim sampel tengi pha test shalab te ndak pas na lap tengi sa proses ya ketu longin sa theu sha hadin kata sa proses ka masih kadon la ka jong ka por kha masih te ki don ki por ki ba ka khamduna ka dot te kumba khalai 1000 khat 1,000 liter singi yo te ka por klang ka ba ki ong ka flash season yo khambun te ka por lior pade ka de ka lean season yo khamduna kata khat 1,000 liter singi ngi haki si ki ba kabyang ka yau kamut ngi kham ngim juristic ki farmers ki jongi bakin di ka dot chayau te kumbalong menta pade ki farmers kim don yau shu shabar ne ka ta lus baki di lus chene stai ki aish ki dukan ki aish ki yeng nomor ba nadu bami ka ne ka jingpang ki nong di dot ro ki sneu artatin man di dot te ka yau jong ki kala hiar te ka dot ka ba poi chene wangi tengin shimbet te ka dut kala poi khambon bane compare tu ki porba ka biang gain ka perthai ka dut hang ni ka poi te ka dan steng ka poi na tang khandiat ai ki jaka jong ka riboy district but tang hang ni po East Khasi Hills hi ko maka jimi nang ni ka dut ni ka no si ka jimi bangi pha sieu te men si ki la ki si ki ba ka biang ka yo nyolak ai si si di Iku bolong pada kepercayaan bolong ka kalong kalong kumno. Ka hiar bha ka yo ta ka jing yo jongi ka long kum tu teng lai lak steng tu ngidi.
Kalau batai ru bahadian ke jingmi ka notification na ke sorkar. Kalau wanra shibon ke jingdu nong hakaba hakapor bempat dan uniu jingpang ya ke dot bawanra kila bendilut. Henry menta tang kumpa hinyo hajar ye kila la bendi. Bat ya kabasa kipen kelano syaka krim ban lat na ke ban bread sep Hatu kila ane man punya iyo kapag kalolong kami. Ngi syam jenjar phi ba mentai ya kaba mentale kham tam hadian ba kami ka tu ka notification ta kala kham ka jenjar pha yang ngi mla shu ban ya jikan ka yo ka nomor ba ki nong ki customer ki nong didot ki artatien bandi kana ka dot hakine ki kisi ki ba ka biang ka yo kamut kum ba khat lai hajar kat kum bangi prokyo barok khat kamut ngi dilot ka dot kamdan ngi shu ka basa kan daya menta pada ngi kolek khadu khat lai hajar sitang kum tu tang bangi di mbak pra hajar sisngi pra hajar ka baduna untuk nyo hajar kidan kisi Hatu kani ko basa pada hatu kam dua. Kani teba ngi convert na mangidan ki cream spreader tangi gimban se ngi habban convert na ya kani kadot syaka cream te ka cream pada la kham duna no ka quantity tangi la ban bu ya ka tangi la man set ghi pat hadian